Nongilam ka Voice of the People's Party berkentup yo Dr. Ricky A.J. Singkon lambat u Dr. Karachen haka no pai ski joka khat ar tare ujemmang arja arpulai kila penpoi yak sithi shau sembut menteri rangba ka jella uba snyau balang dhar pan penpoi pat shau menteri rangba ka jella ukon rat ke sangma haka bala tho yak jingdawa na kaliang ka parti ba ka sarkar jella ka deben pen sange swai yak tungkam tungjam yak samla haka jella kat ba pat la ban penbet yak reservation policy ka parti kalabu jingdawa badai ben pen sange yak tungkam tungjam hapot sau pupra kenta daga ba pen mi yak notification lam kumta hadin katai ka kenta kinsadan ki jing yak hi baper ban pen bor yak sarkar Haswa ka jing le IT yak sithi ha ka jing lang ha parking lot ha additional secretariat uba Arden M basayo mo MLA ka nongkram ulaong bagi MLA ka VPP kin le ai hi yak sithi Henry An sa ai bor ki noi lam mat ki nong ket kam ban lek pen poi namar bo menteri rang ba ka jelaw konrad ke sangma don ha secretariat uba Arden ulabu jing kali balai ki noi lam ka sarkar ki tiang ka VPP hadu bo menteri rang ba u haban hairs Delhi tang na ka banta banyakran halor ki jaka sange mat kiuling sun ki le thu ba gila ba ai ka sithi ya ka ti ki jong deputy chief minister o ba snya bha lang dha te bat kila don rang lu ki he officer sarkar na du chief secretary kila priang ye to ka sithi ban nagrang jong deputy chief minister wa ban sara ban ai ka ni secretary jong chief minister ba chara sarkar te ni yin su pen khre ba no nagrang jing ni pen khre ya ke jingkut juga tak sah hopra kenta te ngingim tip ka long kumno to malar ka sarkar kama ban issue ya ke tak notification ban pensenge yen ha ban perkaya da ki jinge ki te kumangila ya play peni ya ke jing menjur bangidon kam ban ya daga ba e nang ni sakma yen sapan bana yen sai kendu sian mak mangi kumki nongelam juga parti bangi ni perkhat kai ka jiki ke baningkong ka bangin sedang bat ka ban penbut ter nagawi ka post report ngini ki bat nganget ba ngenom skap ya ka jing penduk mensim naga yang gamot bat ka don kami ngi tang goi bangini sha bat ngini ine aga ka jing ki jing ngini ki adu bangini job ngini mi ki tang shilteng lenti habangi ki ngini ki adu ban job tingin after stom bat ngin hap ban kintu ki samla ka jing kumno bakini simbanta haganu rukam ban simita ka ta ki jing ki jing instant ka jing ki ka jai nangkom te lara ka sarkar kadang pene ngin hang hap ban pen klan bat banangai ki jing ke ba kham te te khumli sibon sai sien ya phi ke balai wan shagani ke jing khot ko jing bat kamau bam dei tam phi ki ban tip ya ka rai ni kwa ba pin pen tip lam shiki paro ma shiki khon samna gi shiki shnong ka thau baga voice of the people party kala bo sal pho pra kanta ya ka sarkar bagare ban pen kut shwa pensenge so shipor yakini ki jingkhot thungkam leni apply kam yaki priyo hagani ke jala laram parla ban penbet mai yak reservation policy kabamut ba kumga jek ring ngin haban pen kre bet yele bangin yaki khana bagani ke sarkar kan sluthu ba kanum khenyi tang kumkitu ki basu pinki yak jimut ke jep khaju pai ba ngi kum ki nangelam ngela kut jimut bangini ki yakni haru bangin de job